Shubor nakaslem jong unong san Hima. Kajingkan tiyo Kurim Bihar kala long kajingja ka basngosi. Hadian baka Nongleit Kurim kala Shah Siat halau baiet ubasa marjan batka ubalatip kerteng kum udin bandhu. Kani kakanthei kadai ubalatip kerteng kum ka ati kumari khat prasnam karta kadon hakarinsan bad uban salong ukurim jongka hakati kapor. Hakani kapor ladan lang ki bahayeng ki parlok jungite ki shijur hak bauti ubriu ula yeng na kajaga shong kinong syak khot sngobha bad ula let shakmat kajaga yeng jongki bad ula siat ya ka ati. Ukuli ula daya ki benta ka kapo jong ka ati kat ba kinong syak khot sngobha ki badan hangta ki la mare akulmar na mar ka jingtiang. Marma lara ya ka ati Shah hospital sadar bad hadu menta ki doktor ki la penbena bagadang dan hapdeng ki jing shitom ka bajur. Katkum ka Ïathoh ki pulit kani ka jingja kala jah kapor khatwi beje min miet hak Sngi baar. Kinong shong shnong kila suba bakadon ka jinga de shawaipat uni urunar ublatip kerteng kum udin bandhu ula phedri hadian ula le ek na kakam. Ki pulit kidang penlong ka jing toket ya ki bahayeng jong u. Shu Uchandan Kumar additional station house officer ula Ïathoh boni urunar ula syasat patok hakipor beladap halor kumukot duma kiat. Ki pulit menta kidang thuet ya u.